Para bike ini. Tylli ki tuk motorbike kila Ïatakhuh paramaki ha State Bank of India main branch Shillong ha ka khatwai tarik uluber arhajar arpusan ha ka por kumba prashipho biji minmiet. Ka kanhun lum khubor jong ka bate CTV ka palalap Hakhmat yagani ka jingja. Kala shem bagini ki Tylli ki tuk bakantup ya ka KTM ka badan yu number ML not Sun AD Uwei not Mynsaw. Bat ka tuk NS Pulsar ML not Sun S R new line riu. Kila julor bat kinongnya jong kini ki Tylli ki tuk ru kila Mynsaw jur. Ki pulit penyait kali ki balawan poi hakani ke jaka kila yarap ban penkit no ya ki arngut ki ba Mynsaw sha Civil Hospital Shillong ban yo ya ke jing sumar. Kat hadu ba penmi ya kani ka khubor unongnya jong ka tuk KTM ula kham Mynsaw jur bat hadu mentau dang don hapadang ke jing bum tip briu kat ba unongnya jong ka tuk NS Pulsar ula shu Mynsaw mulumala bat uparalok ba syong lang hakani ka tuk ula shu light tau na ke jing Mynsaw.